Ka Jaintia Hills Development Society, kawei na ki kynhun trei monsawbha hapoh ka imlang sahlang, mynta ka sngi ka la ïoh ban plie ïa ka jaka ai jinghikai ha ka kam suh jaiñ ba 60 sngi lynter na ka bynta 30 ngut ki kynthei hapoh jong katei ka society kaba don ha Bishop House, Lumpih, Syntu, Mihmyntdu. Hashwa kane ka la don ka jingïalang ha Samanlang Socio Cultural Pastoral Centre, Jowai Diocese, ba la pynïaid da u Dennis Kurkalang, Program Coordinator, JHDS. Ïa kane ka jaka ai jinghikai la wan ban plie da u kongsan uba dei u MLA jong ka R Jowai Constituency, u Ma Wailadmiki Shylla, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Father Manbha Pakem, Director JHDS, u Bah G Kharlukhi, Assistant General Manager NABARD, u Ma Lambormi Suchen, Skill Development Officer, u Father Ferdinand Dkhar, Diocesan Administrator Jowai, nalor kiwei de, kynthup ïa kiba shah hikai lem bad ki nongtrei jong ka JHDS. Ïa kane ka program ai jinghikai la ïarap bad kyrshan lang da ka Khublei Germany, ha ryngkat ka jingïarap pisa jong ka National Bank for Agriculture and Rural Development, Shillong. Na ka liang jong u kongsan haba ai jingkren, u la ai ka jingïaroh ïa ka JHDS kaba don bynta ban ai jingshakri ha kiba bun ki liang. U la kyntu ïa ki khun samla ba kin pynleit jingmut ban ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba seng ïa ki kam lajong bad ban pynjanai shuh shuh ïa ka kam kaba ki trei. Lane ngam ïoh buh phi kynja tailoring hapoh ïung yong phi, hapoh chnong yong phi. Dang man phi ki malik ïa lade, ntoh chukri phi. Tane te daw em chibun ki opportunity. Tang wa i ki bru yong i chynai. Chim ki bru yong i pait ba i ma ïoh sai to khi, te ka khi ko man malik i mestep mestep. Kata to ki jinglong yong ki bru yong i. Im em ki jingïai cha. Kaba man ne ka sngi pait kaba man ne, ki khi ki kre kaba man. Haduh ne la pait phi ki nong ah sniew. Hapoh chani cha la ong heini lane cha Khasi lane cha kat cha em. Ki nong ah sniew ki dkhar suda. Pait ini ba dep te man poi ka lockdown la kat ong nun dei pha ah ki dkhar te da jrong sniew ki bru. Ha? Nun dei pha ah, man dei tang wan nong ah. Ne ba ile ko to, man ki Khasi Pnar yong i dei pha sniew. Ha? Te katu lagi ka kti, te mem kheiñ phi. Manda kheiñ phi calculate phi. Ha ka chi sngi tu kan mut ki bru ah sniew. Da phi calculate o ka i ka jinglut ïa mo tu. Bo o ka i to wi, ka kai to wi em bo yu chun. Ita da ni. Lada ong phi biah rong sniew nga kata da su phi extra. Lada ong phi biah phniang nga da su extra, ong phi khun tmai da su extra. Lada mynta la ar sniew 100 tyngka u bru, o jinglut 20 tyngka, 80 tyngka ka dang. Tang 10 ngut chi sngi u aw, ka dang. Te mem calculate ïa te. Sniaw ïa to la ar sniew i da man dkhar. Ki nongri dud. Haduh ne sngi, ki nongri dud. Haduh ne sngi ki dkhar. Tang ka jingkamai itu kan mon. Ïoh ma ka khi ka nong itu. Kini ki dkhar shini pu jai ki mut. Ki shini ta ak dok i mor tang cha yung cha chnong yong ki shuwa dkhar lai bi, u khon ki engineer, u doctor, i yung yong ki de yung ar mala le mala. Nga ïoh du ki kynthai bai, rap du. Haduh ne ka sngi nga ïoh tu pun duna ba ko sori ki sara. Ïoh ben ba ki sara. Tane te daw ïoh ki chynrang le hap pait ki mut side by side. Ne ba ile, man da ki man tum ho ïoh pait ïoh bang ïa katai ka ki. Hap chwa i u study. Katai ka ki. Em nong mo, em nong mo. Lada buh ka iti dukan. La kan kali dukan tu em hajan ïoh ka. La kan mut lada mano kam nong sur. Ha kani ka dong ïoh ka. La kan mut ki ba sur ha kani ka dong. Hap calculate i. Lada pynbun i mut em chwa, te mut da mut do nong i. Ne ba le kam ong ai phi to ki bru biang i, im ju em pait, im ju em study te. Ïoh di sniaw di ki khubor. Ata kani ka rep so so ïoh ma ïoh nong. Mestep, da ki u kamai kari la dai ki ka kari ki. Shim wai ki thaw. Thied symbe ki, thied sboh ki. Ïa rep so so plak. Te man iwa jia manda heh ka production, duna ka demand, iwa jia hiar dor mar. Kumno bitu shi snem de ïa ka cholai cha ïa Musiang, cha ïa Bunsing, cha ïa du so so bai. Da dap 2 tyngka shi kilo. Ne ba ile, wa ïa ka dong muri ka tai ka profit. I mem i te ka mynsiem u ïa cha. Mynta i kat cha wa ïoh nong cha te ri te. Te ne te daw phi la mynta la ong phi u sur. Te em ka u concentrate phi ha kani. Em ka u ong phi che nga u, nga to thoh la heini, u pyrchang, u pynpher. Wa em kam do katni to kini ki sngi u katni, te mut to u pynpher ïa ba leh kine. Ka ïoh phi, ka wan nang kata ka sorkar tang u su tulop ïa kitu ki leh em chwa leh ni dei ka ne ba leh ka kñia. Da man ka man ka situation ïa ka District Council. Ko tip beit phi hapoh District Council ko da poi haduh da ki 16, 1700 ngut ki staff. Em ko juh khana ki ong ki man da lai kreh de. Ha ka juh ka department, ha ka juh ka post, ar le ngut ki kreh. Kan u wan chwa de ïoh chuti u chong. U wan slem u ïoh chuti de u chong. Ne ba leh ka bun khynñiaw de. Em wi lai wi lai kan wan de ma chong de. Ne ba leh ka khynñiaw de. Wan de ïa thap kat chwa ïoh. Te ka kam sorkar leh i juh, ka ma man ka te. Ne te daw ka toh ka por, u realize. Bad i juh i por leh bun ki wan chngam ki mam ïoh khih ïoh kreh. Mem de, ïoh de leh i. Tang nga ong ïa phi kata toh u bakla. Kata toh u bakla. Ka kam ka than pahuh bha ko kane. Pahuh bha ko, ïa ong kam te. Ne ba ïa leh mem toh u pahuh ka kam. Ïa leh wan kine ki dkhar jong ki chnong cha thaw. Ïa thoh ki jong. Ïa krum ki jong. Ïa leh ki seng bhalang ki pressure groups ki NGOs ka ma man kata. Ïa leh demand ki ILP. Kata ki Inner Line Permit. Jan ba la buh mynta ka claim ba shu ïa u MLA jong ngi. Kaba ar ka long ban sdang ïa ka training kaba ar bnai. Ngim ong ban ai ka training ba tang shi sngi ar sngi, ba tang shi taïew ar taïew. Hynrei phi shu em kaba la ar bnai ka mut ba phin nang shisha ban shu, phin nang shisha ban ot. Ym dei ban shu khap tang i napkin ne tang i rumal. Ha? Hynrei ngin khap, ngin shu kiei kiei kiba kham heh, ban kham myntoi. Kane jingmyntoi kan ym leit sha i Father Pakem ne shana. Jingmyntoi kan leit sha phi. Ka skill ym dei ba ngan leh ma ngan i Father ne MLA jong ngi, hynrei ka skill kan dei jong phi. Kiei kiei baroh ba ngi pynkup bor ki dei na bynta jong phi. Nga shu ong na rung sha mynta ba ka focus jong ngi ka dei ïa ki nongkyndong. Nga trei hapoh NABARD, ka office jong ngi ka long concern, ka long interested beit ha ka welfare jong ki nongkyndong, jong ki kynthei, jong ki self help group, jong ki banduk, kiba rangli, bad ki donkam ïa ka jingïarap, kata kan continue beit kumjuh. Ngi dei shong ka MLA ngi, ngi kren mo ngi ong kumno ngi lah ban leh kham bha shuh shuh. Ym dei ngi kren ngi shna stadium ne ngi sam blanket mo, la dei ka season mo, ba ngi sam pisa, ngi sam blanket ne ngi ai gift em. Ngi nang pyrkhat ngi ong kumno ba ngin pynkiew shuh shuh ïa ka sap jong ki siang. I dang ïa nga ba ban shu expect baroh ban ïa kam sorkar kam long shuh ka juk kumta. Ka mut kumno ba ngin equip ïa phi da ki skills, kumno ba ngin pynkup bor ïa phi ba phin nang ban pyrkhat ban ïeng ha la ki kjat, ban ïeng ha la ki kjat donkam ka skill, donkam ka training. Te kine dei kiba hopefully we'll get to talk more. Ngin nang ïa kynduh, ngin nang ïa shong, ngin nang ïa leh shuh shuh kiba kham bun. Bad ka jingkyntu ka ïa i to u ïarap ïa phi. U ïarap ïa phi khnang ba ïoh phi u ïoh ïa la ki jong ki kjat. Ïoh phi u ïoh pyndap pynbiang ïa ka jingemkam ïong ki khon ki kti ki ïong phi. Bun sien ju chem i bru ong em, em kam em jam i. Hynrei kumba bun ki ong de ba pu ngait i ba hapoh Meghalaya em duna kam. Lada ap i kam sorkar ki duna kam. Hynrei la kheiñ i ki kam la jong, ki kam kiba hap leh i, ki business la jong, te dang pynlai ka kam ka jam na ka bynta ïong i. Naduh ki bam ki dih, ki thad ki nep, ki sabon, ki phniang, waroh dang wan ki na kiwei. Hynrei ba pynmih i na i dang duna bha. Te ïoh luti lyngba ki training, phi u ïoh jingmyntoi phi, bad u ïoh phi ïa ki jinghikai, bad u ïoh phi pyndap ïa ki ïung ki sem ki ïong phi.